kren na bynta uto u dkhar uba ong ba khang lut ma ki mar supply baroh kiba dei ban supply shapoh Meghalaya. Te nga ong ïa u, phah un khang, peit ïoh don kiba lait te ïoh pynjah rngai snon bad u briew ruh shane, ym poi shuh snon tang sha shnong jong me ruh. Kata ngan ong kaba shai. Mem pat shu wan ai ai re shisien ruh. Ïa kata ka sopji jong me, ïa kata ka slipar jong me, ïa kata ka jaiñkynep jong me, me ruh me im ba me kamai hi. Lada mem ïoh ban supply sha Meghalaya te me ruh me duh ja hi. Ha ryngkat ka dor hi. Ngi lei shane ngi nang ban rep chur hi bad u chur shane sha Khasi jong ngi u tad namar ba ka dei ka jingwan tuid u chur napoh Assam. Te ka bha ba me khang khnang ba ngin ïa nang ban ïa im para lade hi. U sniang ruh u don bad uba la tymmen bha uba sah haduh katta don nongthied ruh tang na ka daw ba wan supply doh jong me nato na Assam. Ta ka daw bha ba me khang khnang ba ngin ïa bam hi kine ki jingbam kiba fresh shane sha Meghalaya jong ngi hi. Ym dei kum ki jhur jong me kiba ngi tip kum me lei dkhar khlem kam khlem jam. Tang shu don ïa jingeh tiek ïa mih lut baroh baroh sha surok juh ksew surok kajuh hi. Khlem kam khlem jam, khar ïap khar tuh, sih bad dur sih bad mynsiem. Te ong nga na me kata, bha ba khang me tang shu lah marang khang ong tang shu ding em u dkhar ba wan tyrwa tiar ba pyllait me pynjah rngai snon bad briew bad tiar ruh. Tang kumta ong nga na me. Te ym dei tang me u em kti, i ruh em i. Katba leh em i jubab i. Nga nong, ma ïoh pathan sui jubab. Mynta dep hi, mynta dep sikai hi ki bru na khmat, ïoh jubab nadien nong. Suk bha, nga ïoh ngan thai leh ko ba haduh katne te. Ka jingpyrkhat jong u bym don u dkhar shane de. U dkhar shane u pahuh ba lai ba rai kyrhai. Noh ïa me, lada me leh kumta ruh ka jingïap jai ïa u para dkhar jong me hi baroh kiba die chur hapoh ïa u duh ri kyrhai ki bun, shane shnong poh lei ym don re Khasi wei ruh ba die chur, dkhar suda. Te lada me dang shah te, sngap thuh ma me lada me kwah ruh ban ïohi para doh para snam jong me. Kata dei jingshisha te tang kumta hi, dkhar khlem kam khlem jam. Ïa lade re lei de tang ka sabon ruh i kum ju shei hi nang ba beiñ ïa ki briew. Meghalaya to ne sangkta ne perwa. Tang kata ong nga na me. Ka Meghalaya hi kam ju khuslai kaei kaei ka nang ban pynmih hi da lade lade ta slipar te da la ïaid ka juk te ïaid kum slipar baroh leh ïu. Ka jaiñ ruh ka bun ka jaiñ ngi ha ïing la phong shuh. Juti ruh bun ha ïing la dap sa ka pyrthei ka mariang ruh. Ta ka daw ong nga na me leh katba mon me. Ta ka daw. Wat pyllait na.